Aga jingle kai perlok hapreng ka New Zealand, Persia ya ka China. Bat kani ga sin ga baningkong hadin sans nem ban pendong ya ka jingle kai international hakani ga New Zealand. Apa pai shakani ga jingle kai ka New Zealand ga yo ya ka penalty haga minit ka ba live peu live. Henry o Alex ula pensep ya kani ga penalty. Bat day haga minit ka ba sau peu ar ka New Zealand ka yo ban tap ya ka gol ga baningkong leng ba ka ungol. Bat haga kelamit kata haga minit ka ba pra peu way ka New Zealand kala yo ban tap ya ka gol ka ba ar leng ba Matthew Garbett. Bat shwa ban kut ka jingle kai ka China kala yo ban tap ya ka shigol kata ka minit ka ba khandai peu plus ar leng ba udun ba. Bat hadu bukut ka jingle kai ka New Zealand kala la pat pelim ya ka China da ar la ka way. Haga way pat ka jingle kai perlok hapreng ka Russia Persia ya ka Iraq. Haba pai shakring ka jingle kai haga kela step omdon ki bala bat pen ki ijar wal ada baro arliang kila persyang bat pen ki ijar. Badai haga kilamit kata haga minit ka basan peu ka Russia kala yo ban tap ya ka gol ka banengkong leng ba u Anton. Bad haga minit ka basan peu pra ka Russia kala yo biang ban tap ya ka gol ka ba ar leng ba u Sarje. Bad hadu bukut ka jingle kai ka Russia kala job da Arlanot Persia ya ka Iraq. Haga jingle kai yang di rung Eurocup arajar arpeu sau ka bahap haga group H ka Finland kala la ban pelim dai Wales Persia ya ka not Ireland. Bad ya ka shigol la yo ban tap haga minit ka ba arpeu pra leng ba ukalma. Haga jingle kai haga group H ka Slovakia Persia ya ka Bosnia. Haba pai shakari ka jingle kai ka Slovakia kala yo ban pen ki jar nengkong haga minit ka ba khatlai leng ba Robert Mark. Badai haga minit ka ba sau peu ka Slovakia kala yo biang ban tap ya ka gol ka ba ar leng ba u Harsalin. Bad hadu bukut ka jingle kai ka Slovakia kala la ban pelim ya ka Bosnia and Herzegovina da ar lanot. Haga way pat ka jingle kai ka ba hap haga group H ka Kazakhstan Persia ya ka Denmark. Bad ka ka jingle kai ka ba itnat bha. Haba pai shakani ka jingle kai ka Denmark kala yo bat pen ki jar nengkong tang haga minit ka ba ar peway leng ba Rasmus. Bad uday player beli yo hat trick haga jingle kai ba nengkong. Bad saisin Rasmus la yo biang ban tap ya ka gol ka ba ar haga minit ka ba live peusan. Adu bukut ka kela step ka Denmark kala tam da ar lanot. Henry haga kela mit kirang ile kai ka Kazakhstan ki klem du Jingerman bad day haga minit ka ba nyau peulai leng ba ka penalty balakan jat tau Bakhtiyor Kazakhstan kala yo ban tap ya ka gol banengkong. Badai haga minit ka ba prapun riu ka Kazakhstan kala yo ban tap ya ka gol penya khai leng ba u Askan. Bad ka dai ru ka gol ka ba itanat bha. Kala yo ban tap ya ka gol pentam leng ba u Abat. Bad hadu bugut ka jingle kai ka Kazakhstan kala la ban pelim ya ka Denmark da lai la ar. Haga jingle kai ka bahap haga group J ka Iceland kala job put ya ka Liechtenstein da nyau lanot. Bad haga ka jingle kai u Aron Gunnarsson ula yo ban tap ya ka hat-trick. Bad day player basau ban yo hat-trick haga ka jingle kai yakni rung shaka Eurocup arhajar arpusau mentau snam. Haga jingle kai ka bahap haga group C ka Italy Persia ya ka Malta. Haba pai shaka ka jingle kai ka Italy kala yo ban pen ki jar nengkong haga minit ka ba khatsan leng ba u Retigoi. Bad haga minit ka ba ar pinyo ka Italy kala yo biang ban tap ya ka gol ka ba ar leng ba u Presina. Bad hadu bukut ka jingle kai ka Italy kala la pelim ya ka Malta da ar lanot. Haga jingle kai ka ba hap haga group C ka England Persia ya ka Ukraine. Haba pai shakari ka jingle kai ka England kala yo ban tap ya ka gol ka banengkong haga minit ka ba lai pinyo leng ba u Kin. Bad ya ka bol ai rapen bu da Saka. Batang hadin lai minit ka England kala yo biang ban tap ya ka gol ka ba ar leng ba Saka. Bad ya ka bol lai rapen bu dau Henderson. Bad day leng ba kini ki ar gol ba ka England kala yo ban tap ka kela step kala la ban pelim ya ka Ukraine da ar lanot hadu bukut ka jingle kai. Haga way pat ka jingle kai ka ba hap haga group J ka Luxembourg Persia ya ka Portugal. Haba pai shakani ka jingle kai ka Portugal kala yo ban pen ki jar nengkong haga minit ka ba khandai leng ba Cristiano Ronaldo. Bad ya ka bol lai rapen bu dau Mendes. Bad haga minit ka ba khatsan leng ba Joao Felix ka Portugal kala yo ban tap ya ka gol ka ba ar. Batang hadin lai minit kata haga minit ka ba khat pra ka Portugal kala yo ban tap ya ka gol ka ba lai leng ba Bernardo Silva. Bad haga minit ka ba lai peway saisin Cristiano Ronaldo yo biang ban tap ya ka gol ka ba ar
bat ka basau nak benta ka Portugal. Ada bukut ka kela step ka Portugal kala tam da sau lanot. Bat haga kela mit kata haga minit ka bah nyau peu nyau ka Portugal kala yo ban tep ya ka gol ka basan lengba u o chawyo. Haga minit ka ba pra peusan ka Portugal kala yo ya ka penalti. Henry u goalkeeper lala ban cela kam ya ka bol. Haga minit ka ba pra lengba Rafael ka Portugal kala yo ban tep ya ka gol ka bah Henry. Ada bukut ka jinglai kai ka Portugal kala job sok dan Henry lanot.